Headman house, not here. Demon set up. No, not here. No. We don't know. We don't know him. Please call him. No. Please don't get angry. We don't let you come here for election. No, not this is. Not Yes. for election. I know. Where is Please demon go set up? back. We don't let you to come here. Go. We have a right. You know human right. We are not. No. So please go back, sir. Tiang polis kilashim dur jong phi osi Oh, anh ngala dep sim. ha kato kamlele ma phi pindon ka bor ko mosi Nga don ka bor kum kanong song sinong. nong sosnong ladon maki ge don polis kan thai anda gel don polis kan de shisun maki kila shaw ye phi Oh, anh ngam le kam le na mar na bentak sinong. Nga ai ti. Pite be am ngade ka khasi penar. Te da balai pan. Pite be am na mar ka sinong mo jam kala hap hapo ka district council juai. Ngi dei hot. Ngi dei ka hap hapo ka west jain tia. apin dia sngofa penianga id jong phi jong ka district council Ha, jong ka me khale sngofa ai penianga jong ka mau jom jong mo jam. To up. Ap ngan sasian. penianga id jong nga pediang subhai pi suggestion gi perlok ki perjor gi support akan ka channel jenga bla kerteng siam bersing temen takamit perlok hadin banglai i ya kini gi video haki ransan social media bat kini ki pulit asam bat uni ufadar ki balawan ban penbit ya ki breu jongi ki khasi penar jongi ki badon hang ni ha jantia mo hang ni ha bordar te hang ni akwa ban kren ban ong ba ngas ngaude ya kani ka jingkren jong ini ikong ba ila kenhit ya kini ki pulit asam bat yau ni padar namar katkum ka jinglong jingman habayade bat ki baisong ha bordar ngimde ban sya penbik ya kibreu kibana asam ban thebot syaka asam namar ladangi thebot syaka asam ba kan mau bha nganoi phi ba kasem jing ba ban penbek ya uput usam namar ba kibreu na mekhalia kinle thebot sya asam nganoi phi ka jwat ba ban penbek ya uput usam ti nakaliang kini ki snong ru kila kan taj ban thep vot sya asam namar ba kini ki snong ru ki kidap ta kejing jenjar pa kejing ha kejing sya le dan bor ha bordar te nga ai khuble o ba philaya sngau tho phikloi ban ya sngau tho pa phinam priang ya ta kejing thebot sya asam te khuble phi ki pradok ki prasnam ba phikloi ban sngau tho te henrei nga syukur pat hang ni ba ya uni upadar ubawan ban penbit hang ni habordar hapo jela mekhalia jongi ban lek thebot sya asam uni upadar ulawan ban pensoi ma akaran bedarek ya uni upadar ba udei upadar bawan pensoi ngamla le se ban ong hang ni ba uni upadar ngamtip udei upadar ba komno henrei katkum ha kajing yo i ka jonga katkum ha kajing sneu thu ka jonga ba uno upadar la ne uno pastor la ne day ban ya kembas election ha kapor election kata pin saya komen hi ha comment section ba phi pisngeu kumno banga ngampat ju shem ngampat ju lap bat upastor ne upadar bakin yalap election ha kajing kat ha karta kajonga bat kat ha kajing yo i kajonga ro ngampat shem bau padar ne upastor ngampat yo i ba kinuan kembas election janrei ya kita ki beriu hapo snong ne kita membesan ni kirang ba balang te kata dengan saya i mo hanong kendong te ha jakasor te kata ngamtip nganomla ban keren hi jakasor henrei ha jakanong kendong te yaki te membesan ni giru di balang te ngayu i tang ba henrei kat ya padar ne pastor ngapa yu i te kajinglong jong uni padar le se ka compare na kiwe ki padar le se ba khnang ba kabut kani de kabut shalandet jong ka asam ngala banong
Balik se yo kini ki pulit ru le se utau konidit ubayeng nang kata ka constituency unpa no ban wan ni kambas election ne wan ban penbit ya ki breu jongi dau niu padar kan nemar bau deu padar le se yo ki ong ba o kin sabit mo te wat le kai mo bat ki jai ben reu jongi ru ki dei ki bastat kim dei shi ki babit menta ki jai ben reu jongi ki dei ki bastat wat domut ban shu penbit kelumar te hang ni ba kat kum ba itu ikong ru ila pansai balon kat tu kat ne ki breu ki rangba ki ba mut ban let thebot cha asam te na kaliang kasnong kade ban pek perman ya kita ki breu namar kam ya hap mo kam ya dei ru ban thebot habaro artli kat ha ka jing yo i ka jonga ne kat ha ka jing seu thu o jonga te la kata ka an ka khang ne am khang ya kata ngam tip tang bakat kum ha ka jing sau thu o jonga hi te kanom ya hap mo ban let thebot habaro arliang cha asam bat seme khlia kata kanom ya hap namar ba phimla aban perchong nong rim ha e ka jaka ka ba phi chong pisa bat ka jela ka ba phi don ha ka e phi hap cha ka asam ne phi hap ame khlia phi namla aban pensisha te din kata kadau bangim de ban chule klumar ne le bej gide ban sim ya la ka jong ka jingkit khli yala de bat ya kari bat ya ka jai benru ban penne ya kini kisnong di batan haki kaput ba ka jaka me khalia ka badai jika jong me khalia ka asam kam dei ban kni ne ban le don bor ngi namsa bat ngaru ngadei na bordar hi te kasnong jongaru ngadei danong kendong hi kasnong jonga ngadei na Ribho district bat kasnong ba kasnong try jonga ka di motori thiang bat ka constituency jonga ka di ka badang hap apo ka constituency mohti te ka snong jongiru ka khamya jan hi bat ka bordar tang ba ngana bodong ba kadang kham ya jingai mo tang ba da pipet na snong jongiru pilai i ya ka asam tang ba ngi pat da ba kham jingai tingem da ya kendo jing e than adu kata ten re ha bang yo i ya ki ba syong ha khaput hi hajan bordar hi kimat sibunnya ke jing e bar ke jing jenjar te ka ngampat yo i na kaliang kini ki MLA jongi kinong mi khmat jongi dane ya ka sorkar ba kan kren ba kan ong ya kibreu lajong ba kin let thebut cha asam ten re yakum kan ni ngan ong ep uno u MLA lane ki niki breu ki badon hapo jong ka jalami khlia ki de bandon lia la ka jong ka jing khli yela ki breu la de kata ka de gawe lada ki breu na me khlia gele thebut cha asam bat kum ki MLA nang ni na po ri khasi jantia jongi la ka de ka sarkar ne gide gino ki MLA kimde ban ailat ba kinle yakum kita te sautanat ba kasnong mau jem kala kan taj mardor ya kajing penbor jong ki pulut asam bat uniu padar ban thebot sha asam te henrei kadai e kaba itu ilong kemi ila therteng e yau tu padar bat itu ki pulit te ngai khublei ru ya itu ilong kemi ilong shisha ilong kemi iba perkhat jingai na banta kala wei ki khun ki kiti bat na banta kala wei jong kari te kumba itu ikong ila kren te kadai shisha pi kadai shisha kata ngiru ngiya ksat dabata kari bat nginam ailat ya kino gi bawan thombor yala ka jong kari pi ka jinglong jong u shinrang ro te kham tam kumba ini ikong ide iba kham perkhat jingai bailo ong ba ka khandeu ka siap kadai jong ka kanthei te kadai shisha jong ka kanthei namar ba ngi kum gajai benriu khasi ladangi dot ni ya ka jakaru ngi ai ya ka kanthei mo bapri ushenrang ulei haying lok ru umi thli lek thli wan thli mo te ya ka jaka bat ka puta ka khandeu ka siap ngi ai hi shabaro shaki kanthei la ka bun ne ka khandiat ru ngi kum gi shenrang khasi ngi hun ban ai sha ka para kanthei lane sha ka dia kanthei te khublei sibun ye phiro ba phi phila sing thu ba ka khandeu ka siap kadai jong phi ki kanthei
kena kata kadau la don bapen bor nai pen big ep bapen ting bersemi ep ngano ep watting kumbai ini ikong ilong sisa ibastat but ka kita kajing start jong ini ikong ngano ep ba ila ring sendan direct na ka video ban pen sisa yanga bat ep habala yo ya gani ka video ban page ya kata kajing wan pen big jong ni upadar bat ni bat kini ki pulit ya ki breu jongi havordar tena kaliang jongaru ngasu kerpat tangai gani kumbang laong mene ba kini kinang bikmat jongiru kide ban simkia bat kumju ya ka sorkaru bat kumju ya utu padaru na kaliang jonga lele te ngasu ong baik kemni ba ya utu padar lade senan ban ai da bateng ba kumno bat upadaru unot ban wan tuklar sigi kam snong ki kam thau jongi ha mekhalia ban penbor balet tebot sha asam ka sarkar mekhalia hato kadon ne am ya kata kaya lenti ban le ai ya kini ki pulut asam bat yauni padar halor ka jing penbor jongki ban le tebot sha asam tena kaliang jonga ngam karan bun ketin tangkat ne ki kentin ngin sa ikan 24 next video khoblai sibon